khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka sur jong ki paidbah na Phangshathe Sepngi hapoh kawei ka lama ki la shim da ka rai ban pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha ka 28 tarik u bnai Nailar 2021 ha ka por 1 baje nohphai sngi, kaban sdang na jan ka office jong ka Mawkyrwat C&RD Block bad ïa kaba yn sa pynkut pat ha Ïew Mawkyrwat. Ha kane ka sngi kan sa don ruh ka jingthang mombati ha kane ka jaka kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingshah siat ïap jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew bad ha kajuh ka por ban ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa ka sur ki nong Mawlai kaba la mih shakhmat ban dawa ïa ka jingbishar bahok ïa u Bah Cheris. Shuh shuh ka sur ki paidbah na Phangshathe Sepngi ka khot bad wer ruh ïa ki samla bad ïa ki rangbah, ki longkmie bad ki seng trei mon sngewbha ba kin ïamih ryntih ha kane ka sngi khnang ba kane ka jingthmu kan long kaba jop. Ka sur ki paidbah na Phangshathe Sepngi ka phah ruh ïa u kyrwoh jingsngewlem sha ki bahaïing hasem jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew kiba la ïakynduh ïa kane ka jingjia ba sngewsih kum ka ïing ka sem. Ka police brutality kaba lehse ngi i ba ka la sdang ban khih rasong biang hapoh jong ka jaitbynriew jong ngi. Te ngi la shim ïa ka rai mynta ba na ka liang jong ka sur na shaphang Shathi Sepngi jong ka Ri Khasi ngin pynlong ïa ka rally ha ka 28 tarik kaban sdang naduh ka por 1 baje nangthie napoh C&RD Block Mawkyrwat bad yn pynkut pat ha Ïew Mawkyrwat. Bad ha kajuh ka por hadien ka rally, hadien ka jingïalang paidbah, ngin don sa ka jingthang mombati kum shi bynta ban ïadon ryngkat lem bad ka ïing ka sem na ka bynta kane ka jingduh bad kaba khraw ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Bad na ka liang jong ngi, ngi phah ruh ïa ka khubor ba ngi pynrem jur kiba kum kine kiei kiei kiba jia. Bad ym tang kata ngin kut tang hangta ki rally, hynrei ngi la rai ruh ba na ka liang jong ngi ngin ïoh ban, na ka liang jong ngi ngin, na ka liang jong ngi ngi la rai ba ngin phah ruh da ka jingthoh sha ki nongmihkhmat ki jong ngi, kata ïa ki MLA, MDC jong ka Ranikor constituency, ka Mawkyrwat constituency bad kumjuh ruh jong ka Mawsynram constituency. Ba khnang ba kum ka jaitbynriew ngi lah ban shim ban ong ba kan ïoh noh ïa ka hok ha ka por ba biang. Hooid phi lah ban ong ba ka dei ka jingïap tang jong uwei u briew. Hynrei kumba la sakhi naduh ki por ba mynshuwa ngi lah ban ong, uwei u nongïalam lane uwei u dkhot jaitbynriew u nang duh hadien sa uwei sa uwei pat. Ngim kwah shuh ba kum ka dong ka thaiñ lane kum ka ri ka jaitbynriew ba ngin dang ïohi kiba kum kine ki jingshah thombor na shakhmat. Bad dei halor kata ka nongrim ba ngi la rai ban ïamih paidbah. Bad ngi khot ngi wer ruh ïa kiwei kiwei ki para dong para thaiñ, ki nongïalam shnong, ki seng longkmie, ki seng samla, ki seng bhalang bapher bapher ba ngin mih lang hapoh jong kawei ka sur na ka bynta ha kato ka sngi, na ka bynta ngin ïa pynrem jur ïa kiba kum kine ki jingjia. Bad kumjuh ruh ngin dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynthikna ba kum ka jaitbynriew bad kum ka ïing ka sem jong u Bah Cheris kin ïoh noh ïa ka hok ha ka por ba biang. Te ngi khmih lynti bad ngi dawa, ngi khmih lynti bad ngi kyntu ruh ïa ngi uwei pa uwei, ki nongshong shnong jong ka South West Hill District, jong ka Mawsynram Block bad kiwei kiwei jaka jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba kin wan ïasnoh kti lang lem bad ngi. Bad kum ban shu ban khyndiat ba kane ka mut, kane ka jingpynlong jong ngi ka long ruh ban pyni ka jingtylli, ka jingdon lem don ryngkat jong ngi ha ki mat jingdawa ïa kiba na ka liang jong ki shnong napoh jong ka Mawlai lane ki paidbah hapoh jong ka sur jong ki nong Mawlai ki la pynsngew jong sha ka sorkar. Ngi ruh ngi kyrshan pura ïa kaei kaba na ka liang jong ki ki don ban pynsngew sha ka sorkar. Bad ngin ïa don lem don ryngkat ruh bad ki, bad kum ka jaitbynriew ngin pyni ruh ïa ka jingtylli bad ngin ïa mih ruh shakhmat na ka bynta ban pynthikna ba kiba kum kine kiei kiei ki jingshah thombor kin ym jia shuh nangne shakhmat. Ha ka kyrteng jong ki sur jong ki paidbah, jong ki paidbah na ka dong Shathi Sepngi jong ka Ri Khasi. Ngi kyntu ngi wer ïa ki seng samla shnong, ki seng samla shnong, ki seng longkmie, ki longsan mangsan jong ki shnong ki thaw, ki rangbah shnong. Ba kane baroh ka dei ka haba kum ka jaitbynriew ka ïakynduh ïa ka jingtynjuh, ki jingtynjuh kiba eh, kiba khia, kiba shon, ngi kyrpad rit da kaba sngewkhia ba ngin ïa mih ryntih ban pyni sha ka pyrthei ba ngi long kiba ïatylli hapdeng ki jingsngewsih baroh kaba jaitbynriew ka ïakynduh. Bad ngi kwah pynshai ruh ha kane ka jingïaid paidbah bad ka jingïathang mombati kum ka dak kaba ngi pyni ba sha ka sorkar ba kynmaw, to kynmaw ba kane ka sur paidbah barabor, ka bor jong paidbah barabor. Kim dei ba ha ka synshar paidbah lane ha kano kano kaba ki nongmihkhmat lane ki bor sorkar ki dei ban sngewthuh ba ïa ka bor kim dei ban pyndonkam bakla namar ka bor jong paidbah ka dei kaba khlieh tam na baroh. Bad ngi pynthikna ruh, ba ngi pynsngewthuh ruh lyngba kane ka khubor ba kane ka rally ka long ka rally kaba dei ka peace rally, ka peaceful rally. Ngi kyrpad ïa baroh kiba wan shim bynta ha kane ka jingïaid paidbah ba kin ïa mih ryntih namar kane ka rally ka dei tang ka dak ba ngin pyni ïa ka jingsngewsih lyngba ki lama ïong lane ino ino i bynta ba ïong. Ngi kum ngi la ïa pyrkhat, ngi la ïa pynbeit ba kan ym don kano kano ka jingpynhuri hura, kan ym don kano kano ka jingwanrah ïa ka jingïapah, ïa ka jingpynjot pynpra ïano ïano. Hynrei ka dei ka rally kaba kum ki paidbah jong ki dong shathie ri sepngi, ngi pyni sha ka sorkar ban ïatylli lang ba jaitbynriew baroh kawei ïa ka ïing ka sem jong u Bah Che ba la shah pynkhlad jubor ka jingim bad ba kan ym don kano kano ka jingïaleh pyrshah lane ka jingkren pyrshah lane ka mut ka jingpynhuri hura, hynrei ka dei ka rally kaba suk kaba saiñ bad ka rally kaba ngi pyni ïa ka jingïatylli kum jaitbynriew. Te namar kata ka daw ngi kyrpad ïa baroh khlem da kheiñ, la ka dei kano kano ka seng, la khlem da kheiñ ïa kano kano ka rong, baroh ki paidbah ngin ïa mih ryntih tang ban ïa pynbeit pyni ïa ka jingïatylli jong ngi kum jaitbynriew da kaba ngin wanrah ïa ka rally kaba pyni ïa ka jingsuk bad jingtylli bad ha kajuh ka por ban pyni ba ki paidbah ki don ka bor. Ym ba ki bor sorkar kin shim barabor ïa ka bor tang ha lade.